Keyboard Pulit Hadien Meghalaya pom bat Jynrat yo Ganja balatung hagi kper bat kerpong yeng beriau ha Laitlulong kila Thang no sendan yu ha kate ke Shnong ha kapon no pai sngi arhoi terek urisau arja arbusan. Kani ke Jynrat na pang yo Ganja ha kate ke Shnong la penlong de keyboard Pulit ki bekin top ki SOT Anti Narcotic Task Force nang ta ki officer na katanat Forest and Environment tanat Excise ha ke jingelam keyboard penyai district ke East Khasi Hills. Hashwa ke Thang yo Ganja ba laustar khar krang rang ba Shnong ka Laitlulong bagi nong shong Shnong ki thung khnang yo Ganja bat ong ba bun sen ki penan kam ha ba pen kelas bo ban thung marrep ba udeiru ja jing thung ba shumi hi Henry ki telong khobor na ki Pulit ki badang toket halor ka ni ka kam thung Ganja ka pen tip ba yo niu jing di pen buai ki nong shong Shnong ki khai she ki brio ha Shillong हाँ नीचे भी लिखे जाने बोतल नहीं डालना बुड़ों तो Thang ना तो Thang ni ayo terus kena ayo dia we have to get yang tu spam kami spam ni na pakai satu lagi kan hari tu sana ni saja ya ऐसा नीचे वाला भी सब नीचे में चलेगा video dah hari Hadien pej bahagi kishap kashap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya